Ngina kalian ka FKJP Warjantia Circle. Nge penpau ka jing singau. Kemen sikat dei ha ka baya dei bat ka jing ya kendu jongi bat ka DSDO jong ka distrik ibadai ikong sim. Ha ka baya dei bat kane kakam mentakas ngi ngina kalian ka FKJP Warjantia Circle. Kum presiden rengkat vice president public secretary ngelawan ban ya kendu markmat bat ini officer jongga distrik naga benta bandawa ban maramotno ya ka LP government school padu ba kabadon hasnong padu ba namar kala jot rathai gumto tengina kaliang kaseng adin bangila yoi ba kaying kala sedang ban sdiu tengi lalek ban ya kendu bat ki nong hikai na ka benta ban ya keren ya kijing jong ka school te hadin bangi adep ya keren nilai atai nilai perkat tumnongin yale kena kata kadau ngina kaliang kaseng kabapet ya kabha kamiet jong kasinong katau kadong kasinat mentah kasingin ngelawan ban ya kendu ya i kli jong ka distrik hang ne ha jawai na ka benta ban kerpat ya i ba in singeu ha ban wan maramot ngane ban aino da kata ka new buildings ya kane ka school ka bala slem nadu usnem arjar khat kendai spa san pumriu te bat kawai ngina kaliang kaseng ni penpau ka jing singeu si namar ha ka jing sisa hang ne hakane ka school kiju pelong ya kane ka polling station kum ka center ban wood hang ne ha po sinong jongi ena kata kadau ngakum presiden jong ka Warjantia ngakarpat sasisin ya ka office jong ka education department bat kumju ya ka sorkar ban simkia ban weng ya kani kijing jong kane ka school na ka banta ka jingbit jingbiang jong ki kena school bat kamtam kinong hikai jingwan ya kenduk jong ni bat ikli jong kane ka distrik kalau nggak basnya tenat bat mairu ila kular ban simkia na ka benta ban penrung lane ban penyo da katakan news building